hadian baka district administration kalada ban penpena pai ba balada lab ki bru ki bamdang face mask hagi jaka pai ba bat kumju ru lada lab ki kali kamai lani ki kali jung ki rushimen ki bakit bun bru palat iga bak sarkar kalabu on penshitom katkum ki kendon balabu mentaka sngi katana jong karib hoi traffic police kala penlong ka jing checking ya ki kali ki balait bawan shaki thanyum dan ki bakan thop nadu ki kali kamai bat ki kali rushimen hakani ka jing checking lalap shibun ki bru ki blalle persha ya ki kendon balabu daga district administration haka balalap bun ki kali kilakit bru palat pot harangkar ka jing bamdang ki face mask bat lalap ru baladon katu kat neki kali jongki nong tre sarkar ki badon ki karpas bala isu daga department ka jongki na ka banta bakin penon kam thek tang ha baki leitre hanre la sempat baki la penon kam bakla ha ka baki la sem kabu daga baki la pen kamai daki khun la neki bahayeng hasam ki jongki bat ki we ki jing penon kam shimet ki jongki ka bamya hap satya barkatika karpas ka bala isu daga department bat ha ka ju ka por la sem ru ki banya ki teki kali kim don satya watai ka driving license ru nakaleng ki staff jong karib hoi traffic police kila penshitom ikum kini ki bri bapan khenya ka ain haka bakila dain daka kuna kat kom balabu daka district administration harangkar ka jing pensautu ruyaki bakim dei banle persha ki kendon ki ain balabu hendre gi de ban snok tilang bat ki bor penya jong district administration daka bakin bur renti ki kendon ki ain balabu na ka banta ka jing bha jong baro lang bat khamtam banla banile persha ban rading khong ye ka klam covid-19